ka kerteng manga de Johnson lengdo songasa kasnong lang tliang de ka bahap akadong penusla tenang ta ngaladon sanpo sausnem ti ngalasdang ya kaneka pukri dok ha jonga ru snem nadu snem arhajar ti hakaneka jinya langti jonga hakabade ban sunal pung dok ha nengkong neng siap nga penut ni daga pisala jong dan rai katuk ane ngayo ajing rapi nagal yang jong ka department jong ka fishery te hakabas dang sibun ngadu jing kermen habiade naka hakabandri na kidokha namar ba kibrio hakatu kipor arpus dem tamben chwa kidang duna kimpat da khwai tan kibrio ndai kumbalong mentate na layo jing kermen haba ki dokha dok nat kila duna sakiwa ki te kibrio kila sedang ban wan khwai hakani ke jaka jonga tanang ta kumbalong menta ki dokha kila duna kumngala ong mentan bagi dokha kila duna sowa te kibrio kila sedang ban tit ya ki dokha andang ala penmi nakani kanan dengan jonga ti habiade ban kanan kalong tangkat tahi te ka jinghe jong kani ke jaka jonga kalong kumba lai pheu akar tam kentup lang bat kani ka kentup lang bat kini ke jaka kiba matung jur ngari masi kenta terter matung jur ngari masi tenang tang abu kerpang ruya dokha kiba dei ki dokha khasi jongi kiba ngikhat ki dokha saw kadon ka jaka ka ngabu kerpang te tenang ta nang tahap yade ne jaka kum mangalaong mentan hakaba ngala khamdan jingkermen menta kaba kibriu kila khamtip keleng kiwan ban bam khana tenang ta kiwan ban syongkai kiwan ban nyakleng kiwan ban kumta terter mo ki khamtam ki para khasi jongi ki belatip namar nga klempat bu ya ka signboard klempat bu ya ki kum kijing pentip ten rai ki bri kelatip te ki layawan tenang ta kum bala mentang akham yo men siam ban trei ya kan kam tang nang ta kum bang ya i ba ki bri ki laduna ke jaka songkai ke jaka kai ngalabu ke swimming pool te ki bri ki layawan hi ban sum na do selong bat kum ta ter na kini ki pramar khap sakini ki snong riwa ti sajanro tenang ta ki masih ru ngabu angne namar ba ke jaka jonga ki mas ke jaka jonga ka la he ki masih ru ngabu na ka benta ba ngan yo ti mentoy ha ka ba ngan yo na ka sbo jongta te ki man ka sni te ngayo ta ki kadut kan yarap ban penmi pisa ya ki nong up ya kan ke jaka jonga namar ba ki pras nong sene ke jaka ki wan pam kiwan pom ya ki ding ki se ki bangalari khnang na ka benta bang yo jing tengen jong kani ka pung jonga te kumbalong menta te manus na miru ngathung ya ki ding ki se na ka benta ba kan tengen kani ka jaka kan itnat kani ka jaka kan ne ka dur ka dar jong kani ka jaka kumba kalong hadu menta kumbalong hadu menta ngadon kumba saungut kinong trei te ki bape ki masih te kadang bu de ki dekhar nepali namar ki khasi jongi ka te ka kam kim patla ban pe ten rei hakaba pen kho ya kane ka jaka hakaba pen sna itnat suki pasuki ya kane jaka ki dei kasi tenang ta hakaba lum ya ki pisa na ki nong khwai ki dei kasi ki ba sakane ka dong ka than jongi te na kane ka jaka ka jonga kumba ki pradong ki prathan ki jongi ki la ai men sim na ka pos kapor kum bang la tu mentan bang adon kita kinong trei dan rei leng ba ka jingwan jong kini kinong khwai ki bawan khwai hang ni bang asim sispa la mestep san pe janmet te ki layawan bat ngala ban penmi
ya ka bai nong jong kini ki nong trei ki jong ha tinga kermen ba leng ba ka jai ka jing ya snok tilang ka jong ki tinga kermen ba nani sakmat ngala chuban kham pen ba bat kham pen janai tenang ta ban pen mi kham bun ki do kha om tang ban chu pen khwai en rei ban pen mi ru da ka ba ngila ban tong ban di kilo kum tu te tang nei ni kin tin ngi blengkot ngai khublei leng ba jong ka ne ki biu ya ki ba yawan barabo ra ka ne ka pung ka jonga dei ka pung ka ba nalaki ka ki masin ada ka por bangak tang den kong te banti da ka masin ka songdor ka masin kenta kum ba khalai pa dei menta ka la poi ar hajar te neng kong ka dei pan kum ka wa duit te dei kum balong menta company te do kha company ka pung ta sa ki na khame jaka ka ba karpang ka ba ngadam na ka benta ba anbu ya ngabu ya ki do kha sao ki ba dei ki do kha tanrai jongi sakani ka dong ka than te ka jingdam ka dei na thinarum tang ba ki do kha sao pat khamju akini ki jaka balong mau bat balong krem ki mau spa kasem ka bangas na kapang nakabenta ba ki breu ki wan na slong na kini dikidong ba marjan wan bam picnic si yeng system mat kumju ki kena college ki kena school tangan ring rumah best lah mah ai tenat jaka Hi masih bahaya-bahaya. kedai ka masih cemrut jonga ka ba ngabu hangne hapok per jonga ta kita dai ki nong up ya kan ko masih kemudian lightly masih mah dan kemudian masih kemudian kena ka ki badang don hapok sem ro ki don oh idan oh tak belah ita kendai jengsa hah kendai jengsa ha teli tunggu ai tamah mah kendai jengsa kendai jengsa dan tra best kene de kapung ka ba ngari na benta ki da sambai ki banga yo da po fishery bat kumju ki banga tiet na ki we pat ki khari na po asam kan da ki la he nang ne na bu pa ka ki kapung ka ba he na ma ki breu ki yo ban kwai apa aja ni kini kan champi kene de ka swimming pool ka bang lasna house kem arajar atuwai te ada mentang ak tempat det pura ya kene enrai ki babon ki pura marjan permata kene kilayawan ban sum mat kunjur na long kilayawan ban sum namar kene swimming pool jonga nga ka kamsa sa angne kawan kumbai si i mentah ne kadur kawan kumtu bat ka ni na sabar ya kemen baleng bajong kami ke video di prolog ke BI kami ke video kinwan kami ke jaka jonga namar kami ke jaka jonga kadai kami ke swimming pool jonga kadai ke bakut selama ka kam juna sa haju kawan bat ka nyok kalong tik kum bakum ko ka wa ini di mana ini kene ke kolong ke bakut nomor kemlang re hame hajuan tawa pek kami ni te kate ka ba breu kila ayu kibar kila tan mau lagi batan na nasional
mi bat kalau bakut bersubar nomor kamlang hirah ni haju apung bagi berbiya kila kita wer kini ka wimpul ni mi syafe Tapi fisum setelah nem, biang oh sutnat ha sum ni Subang ni ada mi khas nilaiจะทัดมาตะคุเลชิบนี่พี่มางั้นไงบ่พินนางวันชิวมานักปวดชิปวดมันได้บ่พี่วันต้องพี่มารวยได้พินสักขดใส่ปลอกจมพี่มาตะคุเลชิบ